khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingphla ka Sonam Raghuvanshi, u samla jong ka u Raj Kushwaha, bad ki lai ngut ki shynrang kiba don kti ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi, hadien ba ki la shah kem ha ki pulit ka Meghalaya, ka la pynlong ïa u Nongsaiñ Hima ba un hiar shaduh Nongriat ban leit ïakynduh ïa u trai ka Shipara Homestay bad u trai ka Serene Homestay kiba don ha Nongriat. Katkum ka jingbatai u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District, Bah Vivek Syiem, ha ka jingïakynduh bad ki nongthoh khubor ha Shillong mynha ka 12 tarik u Jylliew, kine ki san ngut kiba don kti ki la phla ba ki la thmu ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi sha Nongriat ha ka 22 tarik u Jymmang 2025. Tangba kim nud shuh namar ba kim ïoh ïa ka jaka ban bret ïa ka met ïap. Kum ban shu pynkynmaw, ka Sonam bad u Raja Raghuvanshi ki la poi sha Nongriat ha ka 22 tarik u Jymmang ban leit sah ha Shipara Homestay bad kine ki lai ngut kiba don kti, kata u Vishal Chauhan, u Akash Rajput bad u Anand Kumri, ki la leit sah sha Serene Homestay, katba u Raj uba don sha Indore u dei u nongbatai. Kumta u Nongsaiñ Hima ha ka 13 tarik u Jylliew 2025 u la sdang ban hiar da ka kjat na Mawlakhiat sha Nongriat ha ka jingjngai kaba shi kynta shiteng hapdeng ka jingshit kyrang ka sngi. Sa shisien ngi wan biang bad phi ki paidbah, bad mynta nga don hangne ha shnong Mawlakhiat. Kane ka shnong Mawlakhiat ïa kaba baroh ki paidbah jong ka jylla bad kumjuh ruh jong ka ri India ki la tip lyngba ka jingmih ka khubor. Bad kane ka shnong Mawlakhiat ka dei kaba la ïaid na Sohrarim, Mawkma, nang lynti ban leit sha Laitduh, Wei Sawdong, Mawsahem bad mynta nga poi biang hangne Mawlakhiat ka dei namar hadien ba ka Sonam Raghuvanshi bad kine ki san ngut kiba don kti ban pynïap ïa u Raja ki la phla ba ki la don kti ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi shane ka thaiñ Wei Sawdong. Bad ka jingwan jong ngi hangne hapoh Mawlakhiat ka long mynta ba ngin hiar biang shathie sha Nongriat. Ka dei ka lynti kaba kine ki saw ngut, san ngut bad u Raja ki la hiar shathie sha Nongriat na mynta ba kin wan ban plan ban pynïap ïa u Raja. Bad kane ka lynti mynta ki ïaid ha ka 23 tarik ki la leit sha Nongriat. Bad ha Nongriat ki la sah ha kawei ka homestay bad ngi kwah ban leit shata homestay. Bad kane ka jingwan biang jong ngi sa shisien ka dei hadien ba kine ki saw ngut bad san ngut u Raj ki la phla ba ki la don kti ban pynïap ïa u Raja. Te mynta ngin hiar noh shathie sha Nongriat ban kylli shuh shuh, ban wad shuh shuh ïa ka jingtip ba kumno ka jaka sah, ki sah ha ei ka jaka, bad kumno ki ïaid, bad kumno namar ba kine ki briew ki la leit sha Nongriat na mynta ban plan ban pynïap ïa u Raja, hynrei namar ba kim ïoh ïa ka jaka ban bret ïa ka met ïap, kumta ki la sangeh noh bad kiew biang shane sha Mawlakhiat. Te to mynta ngin pynlut ïa ka por, ngin ïaid da ka kjat shaduh Nongriat. Tu ba Amerika dei sordar. U sah shathie ne sah shane? Hiar shuh tang por ba ngin hiar, tang por ba la ïoh kem sanam. Te ïoh kem noh, na kem hiar shuh. Hadien ba ngi la hiar nangtei napoh Mawlakhiat, suki suki kine ki kyndon jong kine ki maw. Te mynta ngi i beit nangne shathie ka Nongriat, beit ka jingjngai. Ngim tip katno katno jingjngai. Bad mynta ngin hap hiar shathie sha Nongriat kti kaba ka don hapoh kane ka riat. Tama. Te kumto ngi la hiar ïa kato ka riat kaba heh bha. Bad kane ka lynti ka dei kaba ka lynti kaba u Albert Pde u la ïakynduh ïa ka Sonam, u Raja bad ïa kito ki lai ngut kiba la ïaid na kane ka lynti ha ka por ba ki kiew na Nongriat. Te hynrei ngim tip ba ha kaei ka jaka kaba i lap, hynrei ngeit skhem ba ka dei ka lynti jong u Maslait Jateka sha ban poi ha Mawlakhiat, ynda ki la poi, ynda ki la mih na Nongriat. Haba hiar na Mawlakhiat sha Pyndem Dkhar, u Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïaid lang bad ka kmie u Bah Albert Pde, kaba long ruh ka nongïalam lynti ïa ki nongjngohkai pyrthei, bad ha kane ka sngi ka la ïalam lynti ruh ïa ka kynhun u Nongsaiñ Hima shaduh Nongriat. Te mynta haba ngi la hiar nangne sha Mawlakhiat sha Nongriat, te namar ba ngim tip than ïa ka lynti bad ïa ki jaka, ngi la wer noh ïa iwei i kong iba dei nangne Mawlakhiat, iba ju ïalam ïa ki tourist. Bad ine i kong i dei ruh i kmie jong i samla Albert Pde, iba ïohi ïa kita ki lai ngut kiba ïaid lang bad i Sonam bad Raja. Te mynta kong, nga kwah ban ïakren bad phi, phi shuwa ban ïaid shakhmat nga kwah ban ïakren bad phi. Phi kyrteng kumno? Nga kyrteng Theresia Pde. Pde mo? Hooid. Te kong, phi ïathuh lem ïa ngi, kumno i khun jong phi i ïohi, hamar eh kata ka jaka kaba i ïohi, i lap ïa kiti Raja bad Sonam haba ïaid nangne lynti? Sha kane ka lynti. Sha kane ka lynti ka. Te i Albert Pde pat mynta i dang shah ïalam ïa ki guide ban leit sha Nongriat? Em, i la tieng mynta namar ba i sngew syier ïa lade, namar ba i la ïathuh ïa ka jingshisha. Te i sngew syier bapli ban ïoh i bud dien mano mano. Tieng. Ka don ka jingsngewma ïa i. Te i kmie jong i Albert i ong ba naduh ba la mih to ka news, im ju nud shuh ban ïalam ïa ki guide. Namar ba ïoh lehse ka don ka jing kaba ym shngaiñ shuh ïa i hadien ba la mih to ka news. Te ngi kwah ban tip shuh shuh ïa kane ka khubor namar ba kong phi ïathuh lang ba i tieng nong na kaei ka daw ba tieng ïa kitu ki paralok jong u Raj ne. Hooid, ngi ïa tieng ïa baroh hi kitu. Baroh. Long ngim ithuh kino paralok ki bahaïing u Raj, kino bahaïing ka jong ka Raja, Raja, jong u Raja ne jong u Sanam rong ti, kiba kumno. Ki la bun kiba phone ïa i Albert naduh ba la. Hooid. Hooid, ki ïa bun. La bun, no? Hooid, la bun phone. Te mynta haba i im treh shuh ban ïalam guide kumne te in leh kumno pat? Tip in leh kumno, tip shuh. Tip shuh ma. Ki khun ki lok ruh la don. Don khun katno ngut? Ar ngut. Ar ngut ma. Te phi kum ka kmie pat phi sngew kumno haba da la long kumta, ym lah shuh mano ban bsa pat ka kam jong i? Tip kein leh kumno. Tip ma. Pat tip. To. Te mynta ngin jam noh shakhmat shapoh ba i kmie jong Albert ruh i dei iwei na bynta ban ïalam guide, te kong khyndiat phi la slem kane ka kam ba phi sa ïalam guide kumne ïa ki? Em, nang ar snem lai snem. Ar snem. Phi shu lam beit na Mawlakhiat sha? Tang na Mawlakhiat hi shu ïalam sha Nongriat. Katno kynta eh nangne na Mawlakhiat sha, phi sha Nongriat? Tourist bun ki ïa ïaid 1 kynta. Te por ba kiew? Kiew 2 kynta. Kiew 2 kynta. 2 kynta. Te kumto ngi la ïoh ban ïakren lynti lynti bad i kong namar ba i ïalam lynti ïa ngi bad ngin sa bteng biang shatei sharum. Te kumto ngi la hiar ïa to ka riat kaba heh bha. Bad kane ka lynti ka dei kaba ka lynti kaba u Albert Pde u la ïakynduh ïa ka Sonam, u Raja bad ïa kito ki lai ngut kiba la ïaid na kane ka lynti ha ka por ba ki kiew na Nongriat. Te hynrei ngim tip ba ha kaei ka jaka kaba i lap, hynrei ngeit skhem ba ka dei ka lynti jong u Maslait Jateka sha ban poi ha Mawlakhiat, ynda ki la poi, ynda ki la mih na Nongriat. Haba la poi sha Nongriat, la leit ban ïakynduh ïa u trai ka Shipara Homestay, u Bah Constantine Rnga, uba la pyni ïa ka jaka sah ka Sonam bad u Raja Raghuvanshi bad ban batai naduh ba ki wan rung haduh ba kin da leit phai noh. U Bah Constantine Rnga u la pynpaw ka jingsngewsih ba u hynmen jong u Raja u la kynthoh palat haduh ba ki briew kiba la dep siew lypa ïa ka pisa ban sah ha Shipara Homestay ki la kynran dien noh. U la ong lada jia ba ki pynïap ha Nongriat, kaba sngewsih ka long ban shah kynnoh dei ma u kum u trai ka jaka sah bad ïa ka shnong baroh kawei. Hadien kata la leit ban ïakynduh ïa ki trai ka Serene Homestay kaba ki sah kine ki lai ngut, hynrei u trai u khlem don namar u leit ban ai jubab sha Sohra Police Station. Te mynta nga la poi hangne ha Nongriat bad nga la poi syndon hangne ha Shipara Homestay kaba ngi la ïaid lyngba kane ka jingkieng Armala, ne ka jingkieng Jri ba long Armala. Te mynta ngi la poi hangne ha Shipara Homestay ba ngi wad khnang hangne namar ba ki arngut, u Raja bad ka Sonam, ki la wan sah hangne ha ka 22 tarik bad ki la mih dang step ka 23 tarik. Te mynta ban kham tip kham bniah, wat la ngi la wan kham slem. Hynrei ka jingwad jong ngi ka long hadien ba ki nongthoh khubor ki la ïakynduh bad u SP, Bah Vivek Syiem, i la ïathuh ba ïa u Raja, ka Sonam bad ki lai ngut ki paralok kiba wan sah hangne ha Nongriat ki la plan ban pynïap hangne ha Nongriat. Hynrei ba kata ka jingplan jong ki kam shym la urlong. Kumta ki la ïaid noh na Nongriat sha Mawlakhiat bad na Mawlakhiat ki la leit sha Weisawdong. Te mynta ban tip kham bniah kumno ka Sonam bad u Raja ki la wan hangne, nga don lang bad ine i trai jong ka Shipara Homestay ba don hangne ha Nongriat. Te Bah, phi pynithuh lem ïa ka kyrteng jong phi. Ma nga dei Bah Constantine Ranga, nga dei hi u trai jong kane ka homestay, Shipara Homestay. Te ha ka por. Te phi ïathuh lem ïa ngi katno baje i Sonam bad i Raja ki wan poi hangne ha homestay jong phi. Ha ka dei ka homestay ngi, nga tharai katto ka por saw shiteng san baje ki la poi hangne. Ka 22 tarik. 22 tarik. 22 tarik. Te nga dang don ha jingtrei, nga trei ha ïing kan. Nga trei kawei ka duli te i wan u Bha, ta u dei u guide. Bad ki arngut ki ong ba kine kin sah noh, te ki don room ne em ban sah noh. Te nga ong leit sha homestay, leit kylli namar lehse don ba wan sah mo. Te namar i don i kmie ha ïing ne. Te kumta u la wan hi shane sha ïing. Te ha ka por 6 baje em du nga mih nangta na ïing na ba trei. Te nga la wan shane sha homestay. Te nga dang sait kjat, nga dang sait ktien du. Te nga la ïohi ba ki la don hapoh kamra. Te mar kumta hi, i kmie don hangne hajrong, nga ïohi ïa uta u guide ruh ba wan hangne, don lang hangne, bad ki ïakren kein. Te ha kata ka por u guide u la ong ba ïa ki ba lashai ka mynstep phi donkam guide ne em ban wan shaw. Te kita ki la jubab ki ong ba ngim donkam lashai namar ngi la ithuh ka lynti. Ïa ngim donkam. Te u guide ong la phin donkam te mynta nga la ong la jan miet hi kumne nga la phai noh. Te ha kata ka por hi te u Raja u la sei ka pisa bad ai ïa u guide. Bad ïa i kmie ruh i ong katno ka room, te i kmie la ong 1000 ka room. Te ïa ka bai room la ai beit, ai cash beit na ka kti. Ai hi u Raja. Te nangta ki la kiew noh shapoh kamra. Kiew noh shapoh kamra. Te u guide nangta ruh u la mih nangne u la leit phai. Te phi ïathuh lem ïa ngi ha por ba ki la rung ha kamra ki mih ne em dang ne mih kai shane sha jingkynjri. Hooid kata. Ha por ba ki rung sha kamra ki mih hangne hapoh table hangne. Ki order coffee. Te ki la ka kmie, ta ka kmie jong long kmie khun kan. Ka la pynsiat ka coffee, la ai coffee, la dih. Nga la dih nangta, ki mih nangta ki leit kai shapoh double decker, shapoh bridge ne kan. Namar ka jan, ka long tang 2 minit ruh ym don hi. Te ki shong pyngngad hangtei kan. Te ynda la dum ki wan phai. Ynda la dum ki wan phai, nangta ki wan kylli, phi don jingbam aïu. Te ngi la jubab ong to sngewbha check katu ka menu. Te ki la check ka menu bad ki order da u roti sabji. Te nangne nangta ki ong ki la kiew noh shane shajrong bad ki la rung sha kamra. Te ngi ruh kita ngi la pynsiat da u roti sabji, ngi la long phreh bam ïa ki. Namar ki don kiwei ki guest ruh arngut kiba sah, ki don uwei napoh Germany bad uwei napoh Delhi kiba sah kane ka long ha, ym dei ha kajuh ka room, long la ka jong ka room kan. Te ngi dang siat mynta shiteng, ki wan order sa kita napoh Germany bad napoh Delhi, wan order bam. Ki ruh ki order da kaja bad shi plate kaja bad shi plate roti. Te ngi siat lang mynta. Ïa ka por ba ngi ai bam ruh, ngi ai nyngkong ïa u Raja bad ka Sonam. Namar ba ki la, ki bam ja ba ka por 8 shiteng man tu. Ngi dep siat tu kan. Namar 7 baje sdang ban dum hangne. 7 baje te ngi kumba dang siat tu kumta hi 8 shiteng. Ngi ai bam, te ki la bam nyngkong ma ki hangne. Na dep bam, te ki la rung shapoh kamra, te ngi pynkhuid ïa ka miej ka em tu, ka khot tu, ngi rah biang shapoh, te ngi ai shuwa de sa kita kiwei ki guest. Te phi ong ba ki la mih ha ka por 5 shiteng. Te ka mut ki kyrsiew ïa phi 5 shiteng ne 5 baje? 5 shiteng, kyrsiew. 5 shiteng, mo? 5 shiteng. Ka mut phi shu mih ki ong kumno? Ong ki la check out snin, ong. Ki ong ta kan. Te ha ka por ba ki, namar ngi ïoh jingtip ba katkum ka jingphla kita kiba la shah kem. Ki ong ba ki don lang kita ki lai ngut ruh. Ki lai ngut ki paralok jong u Raj, uba la phah u Raj kita lai ngut ban don kti lang ban pynïap ïa u Raja. Te phi ïoh jingtip ei ki sah ei? Haduh mynta mynne nga khlem ïoh jingtip ei te ïa hang kita ki briew. Ngam ïoh jingtip ei. Nga shu ïohi ha ka por social media ba ba u local guide nangta napoh Mawlakhiat u hiar ba ki ïakynduh ïa kita lai ngut. Hynrei nga pat de hangne nga khlem ïohi ei ei te. Te ba ki sah ha kano ka ïing, ki sah ha kano ka homestay. Ïa ki, lehse ki don kiba dang hiar dang shatei ruh nga ngam tip, nga lada ba ki khlem sah hangne mo, ngam lah ban ong ne ban ïohi ïa kita ïa. Te ha ka por ba ki jong u Raja bad ka Sonam ki wan rung hangne, phi pat saiñ ei, don ba saiñ ei? Mano ba saiñ? Oh, ka jingsain ka kyrteng saiñ hi u Raja. Saiñ Raja. Te ka register mynta, ka register mynta shaei ka don? Ka register mynta te ki la wan shim ki pulit naduh ka tarik 24 tarik man. Ka jah 23. Ha, ka jah. Em, 25. 25. Oh, shu Blei, Blei. 26, shu nyngkong. Shu nyngkong. Shu nyngkong ka shim, ha. Te kaei ka mynta namar ba hadien ba phi ki ong ba la mih ka khubor ba la jah. Te phi ïoh jingtip nyngkong nangno ba kine ki briew ban sah hangne ha jaka sah jong phi ki jah noh ha shiteng lynti? Phi ïoh jingtip, mano ai jingtip ïa phi? Na ka liang jong nga, namar hangne ka dang long ka duna network. Te nga ïohi ïa ka mobile jong iwei i manager ba dei ban pynjah shapoh guest house. Te ki ong ba ki don ar ngut kiba sah ka 22 tarik ba ki jah hangne, kiba shu thoh missing mo. Te u pyni ka ïa nga, hap pyni kata ka dur, te u pyni ïa nga. Haba u pyni, nga ong, nga peit ïa ki ong, are kine briew nga sngew ba ïohi ba kum kiba sah hangtei ong. Te nga peit nga check ïa ka kyrteng ba long ba ki la phah ka group mo to. Te ki thoh ka u Raja bad ka Sonam. Te nga mareh wut nangta napoh aïu guest house nangta wan peit register ha ïing. Te nang peit shisha ka don shisha. Te la suba ba ka don. Te nga ong ïa u manager pyntip lem ïa hapoh ka group ba ki la sah hangne. Tang kumta hi nga pyntip. Te ngi ïathuh lem ïa ngi long ba hadien ba la jah ka don ka khubor kaba la mih ong ba ki kynnoh ba dei kane ka thaiñ jong phi, ïoh lehse kiba rah. Ba ki don kiba la kynnoh ong ki jait phi jait kiba la kynnoh ïa kane ka thaiñ hadien ba la jah bad ba la lap ïa ka met ïap jong u Raja. Phi sngew kumno ha kato ka por ba ïoh lehse phi don em ka jingduh mynsiem ne namar ba? Ani ha kato ka por leh nga te ngam nang ban ong shuh, nga la long kumba ka la king ka khlieh. Ngam lah ban pyrkhat ba kumno ba kita ki wan naduh nangta napoh Madhya Pradesh. Ki don kata ka jingthmu hangne hapoh Nongriat hapoh Double Decker bad ki sah ruh hangne ha ïing. Ha ka jingpeit jong nga haba ki dang sah hangne thik ka long beit kumba shi lok beit to. Kim don kata kaei kaei kaba long kin ïaleh mutlop ne kin ïakren khñium ne kin ïaleh kumne kumtai kein. Thik kumba long hi shi lok to, kim don kata ka jingïathnum ne ïakynad ne kumno kumno, khlem ïohi kata. Te nga ruh ngam tip ïa kata kaba shalyndet jong ki. Te haduh ba na la mih kata ka message ma hapoh ka ïa ki channel, media channel, ba la ïoh ïa u Raja nangta napoh West Sawdong parking lot to. Te na liang jong nga kata ka jingangnud jong nga kaba long kaba rat nga peit peit ïa ki media, namar hangne duna network nga leit peit peit nangta na aïu na ba ïoh network. Te ka jingkynthoh te kaba la palat. Bad uto u manager u ong ba ngan dai case direct ïa ka dei ki trai homestay hi ba sylla mo. Ba sylla ïa kane ka jingleh. Kynnoh lang ïa nga ruh. Dei ki trai homestay hi, uto u nongpynïaid ïa katu homestay, ïa u guide bad ïa kitu ki nongai scooty ruh. Sha kynnoh. Te ong kata te ka bym lah ban long ong. Ngi hangne ngi long ki briew kiba khuid, kiba suba, kiba long kiba bha, ngim dei ngiba long kiba sniew. Katba wan ki tourist ngi pdiang sngewbha, ngi leh ka don akor burom ïa ka namta jong ki. Te ha kane ka khyllipmat pat de ka paw ba kum ba ngi don kti ba leh kumta. Te nga sngewsih shibun. Namar ngi ngim don kata ka jingthmu, ngim don kata ka jingleh ei ei, ngi sngewsih shibun. Bad kawei nga ong to tang U Blei uba pynïaid, uba tip bad uba ïohi, te u lah ban ïohi ïa kane. Nga aiti tang ha U Blei. Te ba namar ba katkum ka jingphla jong Sonam bad kito ki lai ngut ba ki ong ba ki mut wan hangne na Shillong, ki wan hangne Nongriat ban pynïap ïa u Raja. Tangba ki ym don, kam don ka jaka ban bret ïa ka met ïap. Phi sngew kumno hynrei lada kito ki briew ki pynïap ïa u Raja hangne, kaei ka ban jia hynrei lada jia ba ki lap met ïap hangne? Kata kein nga pyrkhat nga puson ha de. Nga lehse haba ki sah hangne ha room jong ngi, lehse ki don kata ka jingïasylla. Lehse ki leit mynmiet ki ong ngi leit shang pyngngad hapoh Double Decker. Te jia ba ki pynïap hapoh Double Decker. Te nga u trai homestay nga leit shaei? Ngi ka shnong Nongriat, ki rangbah shnong, ki paidbah shnong baroh ngi leit shaei? Kata ka jingeh. Kata ka jingeh ka long kaba ha khmat tam. Bad nga tharai kum ïa nga u trai home stay ruh nga tharai la shah teh da ka bor ïa ka aiñ. Te kumta wat ïa ki shnong ki thaw baroh khoit tharai. Te ka don ka jingsngewsih ba kthang kata ruh kata ta. Te kane ka khubor mynta hadien ba ki pulit ki la lap ki ong ba dei lyngba ka jingïohi jong u Pde, mo, Albert Pde ba ki ïaid lai ngut bad ki pulit ki sdang ïoh ksai. Te tharai da jia da u Albert Pde um ïohi kine lai ngut tharai. Kine phi sngew kumno tharai, ka don ka jingsah umdum haduh mynta tharai. Lada bad ki pulit ki ïoh ksai lyngba ka jingtip jong u ba ki don lai ngut. Ka dei. Te lada ym don ba ïohi, lada ym don ba long ba lap ba ki la leit phai nangne shatei mo. Te ka mut ka shnong jong ngi ruh ka la don ha ka jingeh. Nga u trai homestay ruh nga la don ha ka jingeh tharai. Te nga tharai ki pulit ruh kin sa wan ban talasi ban leh kino kino ki aïu la direct beit ha homestay jong ngi. Te kata kein kaba pynlong ïa kata ka jingjia jong ki ba ki wan naduh nangthie ba kaei kata ka jingmut kaba ki wan ban kat ïa la u jong u kurim ba ki wan ban mut ban pynïap hangne hapoh Nongriat hapoh Dabulegar. Te mynta ki pulit ki la ïoh ban kem ïa ka Sonam bad kito ki lai ngut kiba don kti bad ïa u Raj ruh uba dei u nongai buit uba sah shithi sha Indore hi la don ha Shillong. Te kaei ka khubor jong phi mynta lyngba ka news jong ngi sha ki paidbah bad sha ka sorkar? Phi kwah aïu ïa kine ki saw ngut, ki san ngut kiba thmu ban pynjah burom ïa phi bad ïa ka shnong bad ïa ka jylla baroh kawei? Nga la ong ha ki pulit ruh, ha u OC hapoh ba ïa kane ka case lada namar shisien ba la ïoh ïa u briew nangtei ki la dep check ki la khuid. Te ki ong ba na liang jong ngi ba ma ki ki dei ban pan map ïa kaei kaba la bakla. Ki dei ban pan map. Lym kumta te mut ngi ruh ngi sah ha kata ka jingsahnud. Namar shi kyntien na liang jong ngi kiba ha ïing ha sem ngi khlem ïoh ka khubor ba ka jingpan map ïa ngi kum ki trai homestay. Ne ïa kiwei kiwei de lehse ki lah ban lah pan map mo. Hynrei haduh mynta ïa ngi trai homestay nga khlem ïohsngew ne ki khlem wan haduh hangne ne ki khlem ai ha ka social media na ka bynta kato ka shipara homestay ba kin pan map. Te mynta phi kwah ba u raja uba kynnoh nyngkong eh ïa phi, phi kwah ba un pan map hangne ne kwah un pan map haei? Phi kwah phi mynta? Ka jingpan map de ngam da ong ei ïa kata. Namar ka lynti shane ba jngai ngam da ong ei ba un da wan haduh ne kam long kaba suk. Hynrei lada pynmih te ha ki social media ne ha kino kino ki channel ki lah ban long ban pan map. Tang ban ïohsngew ïa ka jingpan map na ka shipara homestay. Te kaei ka khubor mynta nangne shakhmat ka shnong kan leh kumno khnang ban tip ïa ki tourist lehse ki wan biang, kane ka long lehse nang pyni buit. Kaei ka shnong bad kaei na liang jong phi nangne shakhmat phin leh namar ki tourist kin wan hangne shnong jong phi khnang ban long ba shngaiñ? Na liang jong ngi te mynta ngi la namar kaei kaei kaba naduh nyngkong hi kam pat ju jia kam pat ju long. Te ngim da poi pyrkhat eh kata mo. Hynrei ïa mynta hi na liang jong ngi ki trai homestay ruh ngin hap strict bha. Bad na liang ka shnong ruh kin sa strict bha hi. Bad kin sa leh bha ïa kine kiba dei hangta hapoh gate counter ba kin pynsaiñ ki kyrteng, kin hap thoh shai ki kyrteng. Ba khnang kano kano ka jingjia ne kano kano ka jingsngewsih lada ki check te kin lap ïa kata ka jingshisha. Te kaei ka khubor mynta nga kali mynne phi pat ai ka khubor ïa ka sorkar, ïa ki pulit, haba ïa kine ki saw ngut san ngut ki la ïoh kem. Ka khubor jong phi, phi kwah ban leh no, ban pynshitom da kaei ka lad kaei ka kwah ban pynshitom ïa ki? Kaba nyngkong eh ka jingai khublei shibun ïa kine ki, ïa ka police department na Sohra, ïa kito kiba la ïarap na poh Shillong, ne na kito ki tnat jingïarap baroh khoit ba wan na poh Jowai, ne na ki liang jong ki kaid, na ki liang jong ki shnong baroh khoit. Nga sngewkmen shibun ba kine ki la ïarap lem ban wad. Nga sngew na bynta jong ki bad khamtam eh ka police department kiba la trei shitom ban pynïoh ïa ka sabut kaba bha tam. Ka sabut ka dei kaba bha tam kaba khlem ba ktah kti mano mano ruh, hynrei ka dei hi ka Sonam ba la ktah kti ïa la u lok u jong u kurim. Te kata ka khubor ka long kaba sngewtynnat. Kaba nga shu kwah ban pynpaw khyndiat kum kine ki jait jingjia, kum kine ki jingthmu basniew na kiwei ki state, na kiwei ki ri. Nga kwah ba kin ym jia ha kane hapoh ka shnong jong ngi hi, ha ka thaiñ Sohra, thaiñ Sohra ngi dang hap hapoh ka area Sohra baroh hi, baroh kawei. Bad ngam kwah ban jia ruh ban kynthoh khamtam ïa ka state jong ngi, state Meghalaya. Ngam kwah ban kynthoh ïa ïa baroh khoit kiba dei hapoh ka state ïa Meghalaya. Te khublei shibun Bah Rnga ïa ka por ka jong phi ba phin pynlait por ban kitbok ba kane ka kam jong phi ka dang bteng ka jingwan ki tourist, bad ngi dang kitbok ba phin da long ki briew kiba lui lui ba dang bteng ka luit ïa ki tourist namar ka jingmyntoi jong ka jylla jong ngi. Bad kane kawei ruh, naduh kane ka jingjia kaba la pynpaw hapoh ki mynsiem studio mo. Don kiba booking ha kine ki sngi, kumne shi sngi la booking. Balei ki tourist ki tang shu peit ki wan na lynti ki ong ba dei ka Shipara Homestay, ki la krat noh ba dei. Tip kaei ka jingthmu, kaei ka jingmut, namar ngim lah ban tip kata. Lehse ki tieng ne lehse ki snieh ba dang shu jia kumne ne ka don kata ka, lehse ha ki news, ha ki ka ktien Hindi ki la kynthoh sniew eh ïa kane ka Shipara Homestay ruh ngam tip ïa kata. Namar nga te ngam nang Hindi, ka wat da ka ktien English ruh ka long malmala hi ban shu ïakren tu. Hynrei ban da ban batai sani te ngam lah, ngam nang hi ka ktien phareng ruh. Te tang malmala hi. Te kata kaba nga i da ki jong ki khmat. Bad nga sngew ba kiba sah la duna. Wat kiba booking ki la siew ka da ban shiteng ruh. Tang shu peit ba dei ka Shipara Homestay, ki la krat noh ka dei. Kim sah shuh hangne. Tip ki leit sah sha ki ong mynta ngin cancel noh bad ngin leit phai noh. Tang kata. Ha, long kata ka long ka jingdonong hi. Te kyrmen ba kane kan la dei ba la ïoh kem ïa ka Sonam bad kine ki paralok jong ka. Kan khuid noh kane ka jingmutdur sniew ki briew ruh, ngeit skhem ïa kata. Phi don jingkyrmen ïa kata? Oh, ïa kata nga ngeit skhem, nga kyrmen ïa kata. Jingkyrmen namar ba kum kine ki briew ki long ki briew kiba don kata ka jingthmu sniew ban shu pynbud nam ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ka homestay ka jong ngi. Te ka bym lah ban long. Namar ngi hangne ngi long ki briew kiba bha, kiba khuid mynsiem, kiba khluit mynsiem. Ngi ïakren na ka ktien kaba kynjai, ngim don kata kano ka ktien kaba ngin pyneh na bynta ki tourist. Ngi ïa long beit kum shipara. Hynrei ka jingmutdur ha kane kaba nga ai kane ka signboard Shipara ruh, kane ka jingmut kawei ka thong ba long, lada phi wan uno uno u tourist, u dei u foreigner ne u Dkhar ne u Khasi ruh, hangne phin ïa long beit kum shipara. Phin long shipara. Ym dei kano ka jingthmu. Kata ka nga. Khublei shibun Bah. Mynta nga don hangne ha Zirin Homestay ha Nongriat. Hadien ba ngi la wan wad jingtip ba ngi la ïakynduh ïa u trai jong ka homestay Shipara. Bad mynta ngi wan hangne namar ba hadien u Vishal, u Akash bad u Anand ki la phla ha ki pulit ba ha ka por ba ki wan sah ha ka 22 tarik hangne ha Nongriat, ki wan sah hangne ha Zirin Homestay kaba long marpyrshah ïa ka homestay Shipara kaba sah ka Sonam bad Raja ha ka 22 tarik. Bad dei hangne ba kine ki la poi ban ïa pan lang bad ka Sonam na bynta ban pynïap ïa u Raja. Hynrei haba ki la pyrshang ban wad ïa ki jaka ki lynti, kim dei shngaiñ ban pynïap ïa u Raja namar ba kam don jaka bret katkum ka jingbatai ki pulit. Na kata ka daw ki la mih noh dang step bad ki leit noh nangne shatei sha Mawlakhiat bad ban pynïap ïa u Raja ha Wei Sawdong. Te haba ngi la poi hangne ha shnong, khamtam hangne ha Zirin Homestay, ngi la ïakynduh ïa ki trai. Hynrei ki la batai ba u trai jong kane ka homestay u la leit ban mih ha khmat jong ki pulit jong ka Sohra Police Station na bynta ban leit batai, khamtam ban rah ïa ki kot ka register ba ki la sign, ba ki la rung por ba mih jong kine ki lai ngut haba ki wan sah hangne ha homestay. Te haduh mynta ngim ïoh ban ïakren, hynrei ngi shu ïakynduh ïa ki trai hangne kiba dang don hangne, tangba ki khlem lah ban batai namar ba u trai ba peit ïa kane ka homestay u don mynta ha police station ha Sohra na bynta ban ai jingbatai halor ka jingwan jong kine ki lai ngut ban wan sah hangne ha Zirin Homestay mynha ka 22 tarik bnai May 2025. Mynta nga don hangne ha Jingkieng Jri Armala, hangne ha shnong Nongriat, kaba hap ïaid lynti na Mawlakhiat bad hap kiew biang ruh nangne sha Mawlakhiat. Bad mynta nga la dep ïakynduh ïa u trai jong ka Shipara Homestay, i Bah Constantine Rnga. La ïakren bad ki janai halor ka jingwan sah u Raja bad ka Sonam hangne ha Shipara Homestay. Katkum ka jingwan jong ngi hangne sa shisien na bynta ban wan ban wad jingtip shaphang u Raja bad Sonam mynta ka sngi hangne ha Nongriat, ka dei hadien ba ki pulit jong ka East Khasi Hills hapoh jingïalam u Bah Vivek Syiem kum u SP jong ka East Khasi Hills Ki la ïoh ban kem ïa ka Sonam, u Akash, u Vikash bad u Anand bad kumjuh ruh bad ïa u Raj uba dei u nongai buit bad u samla jong ka Sonam. Ha ka jingphla jong kine ha ki pulit, katkum ka jingbatai jong ki pulit ba kine lai ngut kiba la sahlang marjan bad kane ka homestay Shipara ha ka 22 tarik. Ki la plan ban pynïap ïa u Raja ha ka 22 tarik. Te ha ka 22 tarik u Raja bad ka Sonam ki la poi hangne homestay ka por janmiet bad ynda ki la sah hangtei ki la wan kai hangne jaka jong ngi pat ki, hangne ka jaka kaba don kane ka jingkynjri ban pyngngad bad ki leit phai biang hangtei. Bad mynstep san shiteng ki la mih nangne ban leit phai noh shatei sha Mawlakhiat. Bad ha lynti la don kiwei, uwei u guide u Bah Albert Pde uba la ïohi ba don lai ngut kiba ïaid lang bad u Raja bad ka Sonam. Bad ha Mawlakhiat ruh ki la pyrshang ban pynïap ïa u. Hynrei kim shym la ïoh lad bad kine ki la ïaid noh sha Weisawdong bad ha Weisawdong ki la ïoh ban pynïap ïa u Raja bad ka Sonam ka la ñiah hi ka scooty bad kine ar ngut, kine lai ngut ki la ñiah la ka jong ka scooty ban ih ïa kawei ka scooty ha Sohrarim bad ïa ka mawkma ki la bret ïa kawei ka raincoat. Bad ka Sonam ka la shim taxi na Lad Mawphlang bad na Lad Mawphlang haduh Shillong bad na Shillong ha Guwahati ban shong na ka rel ter ter haduh ban poi biang sha Indore. Te mynta ngi wan hangne ban pynkynmaw ban ïathuh ïa phi ki paidbah ba ngi la poi hangne ha jingkynjri nam kaba dei ka jingkynjri kaba pynsah-nam ïa baroh ka pyrthei bad kumjuh ruh ïa ka ri India ba kin wan ïa kjat hangne. Khamtam eh ba don kane ka wah kaba ki briew ki pyngngad ban ïa kjat. Khamtam eh ïa kane ka wah ba kin jngi bad kumjuh ruh ki wan hangne na mynta ban ïaid kane ka jingkynjri kaba la shna, ka jingkynjri ba la shna da ki riew hyndai. Na mynta ka long shisha kaba pynsah jingkynmaw, ka long shisha kaba phylla ban wan hangne. Dei na ka daw kane ka pynsah jingkynmaw shuh shuh ïa ka paidbah jong ka jylla bad kumjuh ruh ïa ka ri India baroh kawei lyngba ka jingmih kane ka khubor ba ka Sonam ka pynïap ïa u Raja ha Weisawdong hadien ba ki la wan nangne Nongriat kaba ki la plan ban pynïap hangne Nongriat. Hynrei kim don ka jaka ban pynïap kumta ki leit phai noh nangne Nongriat. Te paidbah ïa pynkut noh ïa kane ka jingwan jong ngi namar ban jingtip shaphang ka Sonam bad u Raja haba ki sah hangne ha homestay Shipara. Ba ngi la ïakren bad u trai jong ka homestay Shipara u la batai bniah ïa kaei kaei baroh. Bad mynta na ka liang jong ngi kum u saiñ hima ngi nang ai shuh shuh ki khubor ynda ki pulit ki nang tohkit shuh shuh ïa ka Sonam bad kine ki lai ngut bad u Raj. Katba ki pulit ki nang tohkit, ki pulit ki nang ai jingtip ïa ngi kaei kaba kine ki nang thmu shuh shuh hadien ba ki la phla ba ki nang shu tied ki pulit kin sa wanrah, ne kin wanrah sha kane sha Nongriat, ne kin wanrah Sohra ïa kine kiba don kti ban pynïap ïa u Raja. Na ka liang jong ngi u saiñ hima ngi ai khubor, ngi ai khublei phi paidbah kiba shu kyrshan ïa ngi man la ka por. Khublei shibun.